Priang Sobhai pi chaka channel jong fo front media sa sian pat ya ki bapet ya kana channel but hakane ka por mata ka de ka we kana ki khobor ka basngot tanat ka ba ngadon hang ne jan jonga I we kana don sap but kimi jong I ka ba kani ka de ka khobor sa phang jong ne khna ba kerteng frisky boy uba ngan chu thu khandian kalong ka ba ka sap ka ba kham kerpang yu ne khna namar ba haka kerta ka ba khan riu snam kerta ola penya hi ya kene ka furniture jakasna dieng hang ne ha snong but namar kane kade ka jing semti na ukpa ujong u hadin bola khlan na ukpa uneu khna haka jinglong khna ula hab ban semti no ya kane ka kam but mentau la penya hi te banio sngo kham ha bat kin stu kham banya ya ka khana jong uneu khna yang ne kali ne skam pelong pat ipi ban sim ya kane ka kam furniture te ke jingklat ni pa ha por ba mun chaba nan don ipai penikai ipai ipi ban le kine prikai nadu menno nadu kanos nam clash nam khalai ki jing sna ba pila sna du manta kali menikong trok kanotli trok barok ki bala adep sna kanotli khat kadui teli we set pidi kini trok ne pi di katno pila la hajar sedia raja lajar pi penya hi ma pi kat kana pia si penya hi teka pisa kapilan ya ka jong ka bami na kat kana pada pia si penya hi bat talayo ai mai okay kanong ngut pi bo non trai lai sau lai sao thế na du badang ret ngi I siaba ble ula aisha kata kasap mo I na du dang ret I bah ban snai ki kali kum ki kali khlung ki kali bulbering ki kali kumbangi ong ki tin jungi sene ki kali disong te hadien nda ilahe ila kham yo buj kham yo jing start mo knet nda ilahe ila kham sankarta tengi I siaba kadai sisa kasap ke bau blehi u ai om tang ki ban sina ki ne ki kali jong ki klung de inang ru ban sina ki mesin ki bala du nang ta ki ketli laj ka ba penlong I be in simti ka ne ka kam te de nama ba kupa ka ula klat no te na du ba klat kupa te hap tri sitom hi ban penya ja ne ka kam ban penbet penbiang ki jondon kam hi kam tam ki jondon kam ki babun mo ying na lo don chu kupa te ki jingkit ka ba kia ka long be thai pi don kanong ngut ki kon menta u frisky de ba katno ne de ba sao ki kon ba sakmat ki trei kam yu ya subala bala kamu tong frisky maroi ba trei kane kam ba bale trei tang maroi ki tike man ki nang ban trei kane kam ne long kinang hi mulu mana tang ba ka sap ka ba kerpang te iba de ine hi ba don sap ba kerpang ngas ngau bu amai poi ka ong bu phela manta de sin bu phela chim toy la hoy kare kam phisa stanat ban le ki furniture kamut ki order de ki poi be ha poi ki phisa sim order poi na la jong na kam no poi ha to phile be poi la binga hadu manta phi ka kam poi phi hab lem no phi ki pha fitting ki pha ye phi di la jong ne ki en bu ki bru ne di la hoi la jong ba hano kam cho order ba mukre mokria ya du menta phi la le ne ka kam phi dang cho por bun di school ne phi la pep school ne pe cho rat jela bu erat pa ong te cho diskurat tren no kam hadu kelas ye phi school kasnan kelas 9 ya ha por phi dang di school phi ju poi prakhat bu phi kwa le ne kam ne phi la an pa hi hala jong ne len pa kwa hi dum chwa ke kwa menta hadin phi thumu bun le no ya kana ka kam bu phi la chim toy kwa pen he ki kam ki bu phi tre mun chwa bu tre pa u first ki boy u le lo mi ti ju hijuk baik ki ong chna ye ya menta na dong sedong kat buki order bro ya du ki set ki dining table ki jong thia nang ta ki nei camera chat tan buan kat ki bu order ki mi ki chu ki jong khang ki
dressing ki na dong sedang bon kat ki bu ordal be chna be hadu kat no kan ka kam busang pa ju ha ong sim toy no menta hadu kat no kala Arab ya kacung kasam bat kam ta mikiran ngasngu pidang an mendang ret kama hadu kat no kala Arab la era bon pa anda deling ba noi kam bu sa ya cho jai noi van re i nei roi la kheng school noi van ta bun pandap ka bam ka do chung sam mi jong dan kam la baro chung ki bu bon kam tamประเทศมันตาki rem lut na dong sa dong kan nuksa kani kadai ka way na kita ki jingsna jong frisky boy ka ba la snai kini trok but kat kum ka jing tip kalong ba kani ka trok kam dei tang ka way ka ba la sna rai kadai ka way kadai ka trok ka ba usna ningkong but hadin kata ki la usna khambun ba ula judi kini ki trok ki babon vila ban yi kini ki detail hani ki pon ba nadu kani ka jingkhang vila ban play kidon kini sajrong balang kumtu kidon kitchen kenang bangin yoi bangin tip ha ini keren ini ya kelihi no frisky boy fisdang benle ya kana ka fisdang mun snai no trok house nami katno por ka chim por ben benar Cimpor hadu cibenai chimne namar jo tre bahare ap tre men kata podang en pa dan pa por lockdown sina por lockdown dan gitu kijing lien adien kani kan ka detail kilang kham banyak bah filap ni kini kiyet dan di side glass hapo ru dan string kani ru da kajri flam kani ka painting da ai man la jong chan ni painting da ya kan ai pi de de bu sang kan mau jang tau bure kan op yong au kita pi sa de kat no kat kita bure tau arja da pha chna kat kan bu he da kat no kenoi te sawajar la poi long kala chimpor atat nama ba chna pi penan kam kitari ya na te ding tadi betin di ten kini tayap dah teu jerai hapo di dah jerai dadi lah sesab jerai sa bu bering dah pilih lah jang ni ke wayar ke ya Even di steering dan tempo. Steering dan kamanta ka hin no pitri na bitri ya pita terus lah ti buhe buhe Pesa le ka wiring kaya ra amon la lat na ka usna furniture become snalut ki ra ki lat ya sna ai mi pin kai for snalat ben ya tiếp bên hỏi Kamay ka na pa. Sino sudah ni? Kini ki tiar ba uneu kena boy usnahi penwandur hi design hi kini ki syuki. Katno boy kini syuki try. Kau sanpau ajar. Sanpau. Bu order biaya. Bu dar syasar. Syasar. La slam pe la tre noi kan nos noi simpa noi te da tre ba chiu la da tapi pep school na biya pep school de erat pa pep school la pratik school la pratik school
hab besar be phoi chun Jelah konversa. kanang ngot ha chong phoi Bat konversa. Cepung. phung Kerui beramai. khoi ba mai nơi đây bộ order ya kana Udah senang. senang kat no kana phoi Arpulai. apply Sa ni. hapo le apply Nak habu kaya. một bu yen teo Nak. cheo arta play pa play này với này lạ play lạ Lak play đây. lạ đây teo Nak ada lek yang bu ijai. Buat kuat. phơi năng năng đây bên lại út tôi đã út đọc tôi nè khăm lạ bên machine nè Ketoi dah lek tiêu rat ketoi. lạ bên machine bên Tak bisa. mà lên rồi mà Buat lah icium lah. bon lại sim tia Nak masuk saja ni cium ci. tak tia ya Santa rutah noi. Buat rai tiara. Entah cokat bat. Cokang ngami cuai kan. khang Cokang. Kse. này đi xe thì này đi xe cái phơi cái nào này khang đi xe nè Noi 1,000. sao giờ rồi lòng phơi để chăn nó thì ai bảo chụp cát thì theo luôn bảo chụp cát nó về Ta cokang loi nah. khang là Tu cokat klarki. thì này là phơi cái nào Noi. Nhiều 1,000 ni noi. nhiều giờ có về Nhiều 1,000 rupiah. kalau wan lem teo arta mah Noi. Memang kalau wan lem teo nè Noi di Puma noi. rumah ni bersam nih mau di rumah Yang kusau di Puma. kini lại mình ở đam á Yang menodar paduan cium rai. nó sót nữa nó Noi hak pukul. tiểu mít kenapa Cium. nè đó phải bụi chuột là chăng Lucu. kini đi xe đi đi à Dikse tu cu klep pudar tu di. klep powder nó phải Klep pudar pen kelarong coklat. lòng klep powder pen mật rong Mui rong coklat tu. Mui rong di we lah bus tembu sau. Li tu. tu ngilayo snow bat ngilayo i ka kane khana jong ne khna nang ne na pongkong uba hakarta ka bakhan rius nam karta ula haban ba kane ka lingkor ka bakya rengkat ba ka me ban nyesem ban beteng ya kane ka business ka ba la penhap yo na ka jeng business jong okpa te kalong kanuksa ka babha na mata jong pi ki para samla ki khna samla ki ba i kane ka video kamtam kum ha kane ka jok ka ba manta ka bang yo i ki khubor lai pojat ka ba ki khna samla ki jongi ha ka jing kudu kam kudu jam ki ngop ha ki jing di bu ai kum ki drugs bat ki we ling ba kane khubor ai ba kan long kata khubor ka ban ai man sim ya pi i we ki kon samla ki ba don ki sap ki ba kham kapang ba pin beteng ya kasap ka ba pin pendon kam ya kasap ka ba pidon banum pendek no ai show ya kasap ka ba pidon henrei ba kan long kanuksa nam ta ka jong piru bat hakajuk kapor nakaliang jo po front midang ibu ipi ka jingkat ba ye kino ki kena ki badon sam lane la pitip ya no ki kena ki badon ya kasap ka ba kham kerpang ba lada pikwa ban penpau ya kasap ka jong pi hakane ka rensan ka jongi pila ban phone hakini ki number sharom kenang ba nakaliang jong po front midang in one ban ya kendu ba pi ban yarap ya pi hakaliang ban penpau ya kasap ka pong ka ba pidon kubli chibo ni ya pi ki ba pet haru ba kot jong ka video ngade me ban kier carbon dai na ban ta ufo front media